kum kadak jong ka jing sngo khia man sim bar ban kit lem ya ka lungkor ya rap lem ya ki basham jing jinjar na kalyang ka kunhun ki shi paralok ha ka jinga lam lenti uba pensuk lang wanyang bat ki parasnong menta ka sngi ka khanrio tarik nai lur kilalet banno senyang da ka ba penshna da ka yeng ya ka wei ka long yeng ka basham jing kerdu kata jong ka kong screen lin maulen ki bashong basa hasnong mauput Southwest Khasi Hills District. Kumban shupen kan mau baka kong screen lin marwen kadon ringut ki khun bat ka bas ngosi ka long ba ukpa ka yeng ula khlat no na kani ka sla perthei hashwa ban IT ya kani ka yeng la yo ka jingkran na uba pensuk lang wanyang bat uba mandilos nongbri ku bukong san bat ki jingduai kerkhu kerdo na Reverend Pastor BB Kharwanyang harangkat da ka jinga don lang ki bahayeng hasam joka kong screen lin maulen bat ki ringut ki khun kum ju ru katu kani ki paralok ki balai don ketilang ban penshna ya kani ka yeng ngangai scam badai lengba kajung u ngia don lang kum ne hang neru bat bangin sayo ban IT no ya kene kayeng sha itrai jong kene kayeng kasam te ngai kublei yai ba pensuk ibadai i papenya ja kene kajing yalang kajong i hakabangin IT ya kene kayeng bat ngai kublei pastor badon lem don kanang ne ai kublei irurang ba ki badon hang ne kilong mi ki hep ki barit bat barok ki para samla badon hang ne te haba nyipai mentah namta kanika bangin yo no ban pli ya kanika yeng ngitip ba kanika longjing kumba isamla pensuk ila pensnyo yanga kalamat shisha yak taka jingkordit ka jingkutlat haka jingim ka jongki haka ba kila don kam ya ka jingyarap ka jongi ki para briu te haba ngadap da ka jing dokumen hadu kata-kata ba dailing ba isamla pensuk iba lalam khamat ya kane hadu ba kane ka yeng ka ba ila persyang ban yarap kala urlong shisha bat bangin yo no ban IT menta bat ngangi scam bakala ai ka jingker khu shisha ya kani ka longying bat ka jingkemen na benta ki kun ki jongki ba kin na ka ying ka bom longshu bansa andre menta ki yo ya kani ka ying wala kam dei ka ying ka bala bit labiang pura makanaro andre kala long shisha ka ying ka ba lalong ban syong bansa bat ban thia ban dem te ngai kublei kerpang i wat halor kajing duna kajing bombit bombiang ha kajing im kajong i andre isamla pensuk ila kuloi ban mi shakmat ban lam lenti ban mait lenti ban dangdon kata kajing it yaki para briu kata kajing long humanity ka tin nong we ki ong kajing don ka mensim kajong i wat la don ha pedeng yala de kajing bombit bombiang andre idon kata ka mensim ban yarap pat yaki para marjan lane ban it pat yaki para marjan kakam kala jenjar haki por ki jongi menta andre ngi yo i ba ha ka jingim jong uni samla pensuk idon shisha kata ka mensim ban yarap na benta ki para marjan lane ban it ki para marjan wala ka jing tuna ka jong i dei ma i shisha i ba kongsan ban prat lane ban lam lenti ban snai kane ka yeng hadu ba ila pen urlong shisha hoi habangi pai sha ka kantin ka ba ong haba pidon kamon don kalenti de shisha kumba isamla pensuk wala imdon kata ka lat kalenti ban yarap andre idon kata kamon kapli shisha ya kata kalat kalenti ya i ban ngadap da kajing dokumen hadu kata-kata ban kentiu kan pam ba habangidon kamon ngidon kalenti habangidon kata kamensim ban yarap yaki para marjan bangidon kata kajing ik na bentaki ba syam jinjar kiba kutlat kilanot habangi yala dia ngidon hapadeng kajing bombit bongbeng mangkenaru habangidon kamon ngila ban yarap yaki te kum kan nuksa ba isamla pensuk ila ai hangi bat kawai kalong ba kajing yarap kabarit kajong ngiru kan long shisha kajing kerku na bentaki ba don kam kajing yarap ha kajing kutlat kajong ki kumba ong kumba ngapen kan mau ya kata kantin ba ka sidrop ka kala ban penlong ya ka duriau te ka de shisha wala kajing wat nom sngo ba kajing yarap kabarit kajonga kan yarap ayu yaki hendre kajing no senyang kabarit kan long shisha kajing kemen bat jing kerku na benta kilong sem ki basyam kajing kutlat kajing lanot kajongki tengaru ngamdon shibun hakani kapor haswa bangan IT ban pli ya kani kayeng nga kerpat i pastor ban ai kajing kerku kerdo na benta kani ka longying long sem Show blay unong bu unong thao jongi bangi don ha ni ka janmit ha ka yeng jongi wei ikong screen mauleng kat bagi khun i jongi
Sengawa keburom kalai chau nombok nong thau jongi wang layarap bat haka jingya lenti ke jongi bula putin lem yangi bangin la poi kan ke sengi mutang la poi ka wei ka thong bangin pendap ya kan ke yeng bat ngin IT no hagi trai da ka jingya senyang lem jongi parlok te beli don men sim lem bat ngi la kalong ki banasa sejengai jong kesor silong lane ki parasnong ki barathau ki beli arab lem isngai lem yangi la kalong hakabor met lane hakabor pisang isinga ban ai khublei shibun yei payoi baro ke beli don kti lem bat ngi bania don rekat lem bat ngi kajing kublai kalech ki beli don rekat lem bat ngi ki beli kersan lem yangi kumjuru ki parlok ki bomla bania don rekat bat ngi ki beli kersan lem yangi ki jing duai ni ai kublai pi yei payoi baro la kajing don rekat lem kajong pi ila ban poi haduk ane ka thong hani ka por ko mata tegum kadak kajing ai kublai ka pan ki parlok baro ki baya don musim lem bat ngi wanam sngaw yole se ki don na pedeng jongki ki bomla mani don kal lem bat ngi i pha kan ki khubor kherkhu kerdo na kalyang ka jonga kum unung yalam waptin lenti na kong ban sedang yang ni ka long yeng ban pensna nam ta ini long kemi tengai ka jing kublai ya pi wala pimla mani don kal lem bat ngi na pha ka khubor sewlem pi ai ba ka jing kerkhu ko jong blai kan ya kerkhu yi ka yeng sem ka jong pi wei pa yoi baro ba pinang yo ikimet ki ba koi ki ba khia nga ai kublai ru kerpang na mentai wei riurang ba jong kadong kathan nang nin naranikor jait kedai kesnong ka ba marjan ilala ban ye poi rengkat lembat ngi ban ye don hakani ka sngi ban pli tengai ka jing kublai na mata jong pi kerpang na mata jong pi ba man ba pila don rengkat lembat ngi nga ai tiru api ba pin IT ye kane ka yeng wala ki parlok kimla ban ye don rengkat lembat ngi hare nga IT api ba pila ban ye don rengkat lembat ngi ba pin IT hai tra ye kane ka yeng tengam dar bun kitien kini kilong tengki kentien kijing kerku kerdo ngai ti yai ka ying ru hai tra endai lasa wana me thau kijing bakla kijing duna kirang bun hapo ndang larung hapo jong kani ka yeng ranga kerpar ipi bagi ke ngimla nakalyang ka jongi banle lut na dong sedong ipi la kalong hakitiar la kalong kijing kam kijong pi kum ki ngasam ngimla man pendap lut ikita ranga pan maham ini kilong kijing sedang nakalyang ka jonga kung unong yalam uban petin lenti lam ipi haki jing ke jong pi kini baro kaburom kalai shoplay tangini kentien kublai shibun jong i ba man kendet soi chwa bangin pli ka yeng tengah kwa bani ai jing kren lam khamat jungi ningkong ngapan pau ka jing sai ngu yu blai nong bu nong thau ngangai scam badai to kerkhu ye ki baro baki nang yo mat ya ka jingkot jingkhia baki nang roy he ki kam ki jam ki jong ki bat kham tam baka men sim sbun men sim sngolam kanang kraw ha ka jing ka jong ki pa wi snei ha ka ni ka po habang is yo ban IT ka ni ka yeng kumtangi duai men ka khu ye ka ni ka yeng ka baki shakri jame kin shong kin sa ai baka ni ka yeng kan long ka yeng ka ba me melong ukli u jong ka uban sumar uban yada uban shakri baret namar ni wan ban duai ban khot ker pa ki ne baro agar teng jome try jungi belong Jesus Christ banta batadu halakar taru amen man jing no into kum kadak ba ni IT ya kani ka yeng syaki try de ngin pli ya kani de ngin pli ban ngin IT no syaki try Dua di sendulum jang. Anh Phúc tại cần ngay liều hàng bằng học phóng mình bằng sẽ nghe là thuộc tăng hơn nhé Yang